MDC ka Mawkyrwat Constituency Bah Pynkhrawborlin Kharjahrin, uba dei ruh u EM ha KHADC, u la ïoh ban pynskhem ïa ki nongkitkam bad thymmai jong ka Synjuk Rangbah Shnong Hima Nabaw Sohphoh Syiemship, kaba la long ha phyllaw jong ka Dorbar Hall, Rangblang, South West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi la ïoh ïa ka jingkren kyrkhu kyrdoh na u MDC, kumjuh ruh na u Acting Syiem Nabaw Sohphoh Syiemship u Bah Ferdinand Syiemiong, bad ha ka jingkren pynshai paidbah ïa ka jingthmu jong ka Synjuk Rangbah Shnong Hima Nabaw Sohphoh Syiemship da u Bah Boxstone Thongni, uba dei u Chairman, ba la shah jied thymmai ha ryngkat kiwei de ki dkhot jong ka Synjuk Rangbah Shnong Hima Nabaw Sohphoh Syiemship. Ki nongkitkam ba thymmai jong ka Synjuk Rangbah Shnong Hima Nabaw Sohphoh Syiemship la ïoh Chairman da u Bah Boxstone Thongni, Secretary u Bah Ferdinand Syiemiong, Treasurer u Bah Shining Star Lyngkhoi, Advisor u Bah F Nongrum, ha ryngkat kiwei de ki nongkitkam ba hakhmat bad ki Executive Member kiba la shah pynskhem lang ha kane ka sngi. Ha kane ka sngi la sakhi da ka jingïadon lang ki Sordar bad ki Secretary Shnong, ki Lyngdoh bad ki riew rangbah jong ka Hima Nabaw Sohphoh Syiemship. Kam jong ka Synjuk, ki kam baroh kin ïaid shaphang. Bad ka point kaba ngi sa ngi ïathuh ïa phi ka long ba ngi form ïa ka Synjuk. Ngi form ha ki motto kaba ngi thoh hangne ka long ka motto ka long tylli ngin ïeng. Ka jingmut hangne ka long ka jing kumto kaba la ïa batai ki nongkren na kham shakhmat, naduh lyngdoh Syiem ba don burom shaphang kane ka motto. Bad nga sngew ban ïathuh ïa phi, ngi kum ka Synjuk ngi don ka jingthmu ka long ha ka synshar khadar, ha ka im suk im saiñ, ha ka jingïatylli, ha ka imlang ka sahlang. Kata ka dei ka Synjuk kaba ngi form. Bad ym tang kata ruh, ka Synjuk ka don ka jingthmu ha ka roi ka par ruh, ka development ha ka roi ka par, na ka bynta ka dong ka thaiñ ka jong ngi hapoh jong ka Hima Nabaw Sohphoh Syiemship. Ki don katto katne ruh ki hima kiba ïatyngkhuh bad ngi. Ki don ka jingïatreilang kum ka Hima Maharam, kum ka Hima Nongstoiñ, kum ka Hima Langrin. Ngi don ha kajuh ka jaka kaba ngi ïatyngkhuh ba sa. Ngi hap ban ïatreilang, ngi don katto katne ki kam kaba ngi la ïatreilang naduh ki por ba la leit noh. Bad ngi nang ïatreilang ruh ha ki por kiba nang sa wan. Kata ka dei ka jingthmu ka jong ngi kum ka Synjuk. Bad kaba kongsan eh ka Synjuk ka long, ka jingthmu jong ngi ka long ha ka synshar ka khadar. Ban ïa im suk im saiñ, ban ïatreilang bad u Syiem jong ka Hima Nabaw Sohphoh Syiemship. Ka ju ong ka kyntien, khlem ka shnong, khlem ki nongsynshar, ym don Syiem. Kata ka dei ka nongrim. Bad la khlem ki rangbah shnong, khlem ki sordar shnong, khlem ki secretary shnong, khlem ki shnong, ym don hima. Kata ka long kaba shai. Te dei na kata ka daw ngi don ka jingïatreilang bad u Syiem. Ngi don ka jingïatreilang baroh bad u Syiem. Bad ngi kohnguh ïa ka jingsynshar jong ka Hima Nabaw Sohphoh Syiemship lyngba ka jingïalam jong u Syiem, lyngba ka jingai jingmut jong u Syiem. Bad ngin kohnguh ïa ka aiñ jong ka Hima Nabaw Sohphoh Syiemship. Ngin ym lah ban ïaid lait ïa ka jinghukum jong u Syiem jong ka it jong ka Hima Nabaw Sohphoh Syiemship. Ngim dei ban kyrngah bad ngim dei ban pyrshah ïa kata. Hynrei lehse ki don teng teng ki kam kiba ym lah shah jong ki hima, ngi hap ban pynbeit lang, ban ïasngewthuh lang ha ka miej jong u Syiem, ban ïa pyrkhat ïa ka imlang ka sahlang, ka shongsuk shongsaiñ hapoh jong ki hima. Shnong, ki secretary shnong, ki riew rangbah bad ki samla ruh ki don hangne. Te nga ai khublei ïa phi kum ka advance Christmas ba suk ba kmen ha kane ka snem 2025. Bad ruh advance New Year na kata ka snem 2026. Bad kane ka long ka sngi kaba ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw, ba ngi la ïoh ban pynthymmai pat ïa ki nongkitkam na kiba rim sha kiba thymmai. Te ka long ka kam kaba khia ban kit ïa ka kam. Wat la phi la pynshet ïa nga kum uwei na ki chairman jong kane ka Synjuk, baroh shi katta nga shimti kum u secretary jong ka Synjuk. Ngi la mad shibun ki jingeh. Te hynrei wat la katta ruh ngi pyrshang ban shim pat ïa kane ka kam kum u nongïalam ba kham shakhmat eh. Te wat la katta ruh nga ai khublei ïa phi, nga pdiang sngewbha ïa kaei kaba phi la tyrwa. Phi la thung ïa nga kum u chairman ban pynïaid ïa kane. Te ki lah ban don ki jingtkoh, ki lah ban don ki jingduna ha nga u chairman. Kat ïa ka Synjuk kam dei kaba suk ba ngan ïalam. Hynrei nga kmen pat de ha kawei pat ka liang nga long u briew u ban shah hikai ïa phi. Lada ngam long u nongkitkam ngam stad. Ha ka jingduna baroh ngan hap pan jingmut ïa phi baroh ki member jong kane ka Synjuk kiba long ki rangbah shnong, ki sordar shnong, ki secretary shnong. Ko ki secretary shnong bad ki riew rangbah bad ki khun samla ngin ïatreilang. Ba ki don kino kino ki jingeh, ai ba ngin don ka jingïatreilang. Ngin ai ka kti kadiang ka kti kamon ban ïatreilang tang kawei bad ïasngewthuh lang tang kawei la ha kano kano ka bynta ruh. Bad ngin sa poi ruh ka phang ha ka general discussion shibit. Ki don katto katne ki mat ba ngin sa discuss khyndiat na ka bynta ha ka synshar khadar bad ha ka roi ka par. Ngam kwah ban kren jrong, te khublei shibun ïa phi baroh ki rangbah shnong, ki sordar shnong, ki secretary shnong. Khublei shibun ba phi la pynshait ïa nga, sa shisien pat nga sngewbha ban ong ba phi pynshait ïa nga kum u chairman ban pynïaid bad ruh ban ïalam ïa ka Synjuk ryngkat ka jingai jingmut ka jong phi. Te tang kumta. Tang shi kyntien kyntien ngan kyntu ïa phi kum ki nongsynshar shnong. Ïa kaba ha ka jingpeit ka jong nga kum u syiem ka long kaba nga itynnad shikatdei ïa kane ka jinglong ryntih ka jong phi. Phim ïa peit da u rit u khraw, uba bun, u da ju, hynrei phi ïa long tylli kawei. Phim ïa peit khmat, phim ïa phai uno uba biang, uno bym biang, hynrei phi ïeng tylli kawei kum ki nongsynshar shnong. Ha ka jingpeit ka jong nga ka long ka pynskhem suk ruh ïa nga kum u syiem u nongïalam uba ha khlieh ruh jong ka hima ban peit ban jngoh ïa ki shnong ki thaw. Lada phi long tylli kumne. Hynrei lada phi ki rangbah shnong, ki shnong para marjan phi ïa kynad, kata ka long kaei kaei ba pynsngewsih kum ka ïing syiem baroh kawei, ha ban peit ban jngoh, ban bishar, ban peit bniah ïa ka jinglong jong ki nongsynshar shnong. Hynrei phi mynta phi la shna ïa kane ka la long kum kawei ka Synjuk Peace. A Peace of Synjuk ki rangbah shnong. Ka jingïasuk, ka jingïatylli ka jong phi ka wanrah ka jingsamut ha ka hima hi baroh kawei. Ka long kaei kaei ka khubor kaba sngewtynnat ha une u snem uban sa kut noh, une u 2025 un sa mih u snem 2026. Nga ïohi ba ka jingsdang ka jong phi ïa une u snem rim phin pynkut noh ha kane ka long ba phin join noh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat kaba thymmai. Bad phin nang thaw thymmai. Bad ïa kaei ka jingstad nga aiti ha phi kum ki rangbah shnong ba phin ïatylli. Bad ngam da don shibun ki kyntien, nga shu ong ba kane ka jinglong stad ka jong phi ka aware ïa kiwei pat ki hima ruh kumjuh. Tang kumta, khublei shibun, khublei shihajar. Lada ki beit, ngan ong ïa phi hangtei hajrong ruh ka beit, ha ka synshar hima ruh ka beit. Hynrei lada nangne napoh ka la kynriang lypa, ka la sniew dur lypa, hangtei hajrong ruh kan sniew dur kajuh. Te kaei kaba nga kwah ban ong ba ka long ba ban wanrah te phi ïa kata ka mynsiem ka jingïatylli, ka donkam ïa ka jingïatreilang naduh na phi ki shnong kiba pher kiba pher, ki nongïalam shnong. Ym lah ban len lada phi don ka jingïapher, lehse ha ki seng, ha ki saiñ, mo, ha ki seng saiñ pyrthei, lehse ha ki rukom pyrkhat, ha rukom im jong phi, ym lah lei lei, ym lei lei. Kynmaw, ngin ïohi noh ïa kita baroh, la dep election, la dep, la kut, la kut. Ka thong kaba ngi don baroh ka long ba kum ki nongïalam ngi don ïa ka thong ban ai ïa ka jingshakri kaba hok, ban long ka jingkyrkhu ïa u paidbah. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Ngi lah ban ïatai, ngi lah ban ïakhluit ha ki nongrim, lehse ha ka por election. Tang mar la kut, ngi lah pynkut noh. Kam dei ban long mawjynthut, ban long jingtim na bynta ka jingbha jong u paidbah jong ka nongthaiñ ha ki shnong kiba pher kiba pher. Ki dei ban don ka jingïatreilang. Khamtam ïa wai nga shu kwah ban kyntu ïa phi kumne. Ko ki nongïalam jong kane ka Synjuk ki Rangbah Shnong na kane ka hima Nongpoh Sohphoh Syiemship. Trei da ka jingïeit. Trei da ka jingkitkhlieh. Khnang ba kaei kaba phi phi buh kan poi sha kata ka thong kaba phi phi thrang. Mynta kyntu ruh khyndiat. Haba ngi don ïa u Syiem, nga i ba u Syiem ruh u don ïa kata ka jingkitkhlieh. ban wanrah ïa ka jingbha ïa kane ka hima Nongbosohphoh. Nga kyrpad ba phin don kata ka jingïatreilang. Kam dei ban don ka jingïaleh markynti. Lah ban don ka jingïapher. Nga dei u briew, nga ong ïa phi, nga ïathuh ba namar ka jingbha jong paidbah, lada kam ktah ïa ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha, nga ïaleh kat lah kat ïai ban ïa pynïadei, ban pynbha, ban adjust kumba ong phareng. Lait noh sa tang lada ka la ktah ïa ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha, la ktah ïa ka nongrim kaba pynkynriang na ka hok hi, ngam lah ban compromise, ban ïapeiñ. Hynrei kat lah kat ïai ban ïa adjust namar ka jingbha, ngi pyrshang hi, nga ong ïa phi. Te kata ruh ka dei ka mynsiem kaba nga kwah ba phi phin don. Pyrshang ban wanrah ïa ka jingïatylli ha kane ka hima ka jong phi lyngba jong ki nongïalam shnong kiba pher kiba pher, khnang ba kane ka shnong, kane ka dong ka thaiñ ka jong phi, kine ki shnong ki thaw ka jong phi, ngin i shisha ba ka don kata ka jingïatylli, ba ka don kata ka jingïaburom markylliang. Ban poi hi sha kata ka thong ka jingïatylli ruh ka donkam hi ka jingburom markylliang. Ngim lah ban len. Ka jingïaburom markylliang. Phi pher ha ka rukom pyrkhat, nga pher ha ka rukom pyrkhat, tang ba ngi ïaburom. Kam dei ban ong ba nga sngew kumta, phi dei ban sngew kumta. Kata ka bakla palat te phi kata. Kata ka dei ka rukom pyrkhat jong ki communist. Ba lada nga sngew kumta, phi baroh phi dei ban leh kumta. Kata nga ong ïa phi ka dei kaba bakla shibun. Ka dei ban don, ban pynwandur bha, ban pyntylli namar ka jingmyntoi jong paidbah. Nga shu kwah ban kyntu ïa phi tang kata long kawei ha ka lyngkor kaba phi shim bad trei ïa kane ka kam da ka jingïeit bad da ka jingkitkhlieh. U Blei un kyrkhu ïa phi, un ai ïa phi ka met kaba koit kaba khiah. Phin nang lah ban kit ïa kane ka lyngkor kaba khia, bad phin nang lah ban ai ïa ka jingshakri kaba hok ïa u paidbah jong kane ka dong ka thaiñ bad ruh ïa ki shnong ki thaw kiba pher kiba pher. Ïeh noh shuwa ïa kita ki jingsngewpher ha ka rukom pyrkhat ka jong phi. Hynrei ai ïa ka kti kamon kadiang lyngba jong kane ka Synjuk ban wanrah ïa ka jingbha ha kane ka dong ka thaiñ, ha kane ka hima Nongbosohphoh Syiemship. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.